sienjam kaba la pynmih ïa ka jingïakren halor u pud u sam jong ka jingïakren thaw aiñ hapdeng ki jingjia ba sngewsih kiba dang ïaid shakhmat, u MLA ka VPP na Mawlai u Brightstarwell Marbaniang ha ka sngi Thohdieng u la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw hapoh ka ïing dorbar shisngi hadien ba u Lamphang u Thomas A Sangma u la kyntait ïa ka jingpynbna jong u na ka bynta ka jingïakren kaba lyngkot ha Mynsngat Thengsko, ka thaiñ East Jaintia Hills. Ka jingpynbna jong u Marbaniang kaba la ai nyngkong bad kaba la pdiang nyngkong da ka Assembly Secretariat ha ka 13 tarik u February shuwa ban buh por ban ïakren ha ka 19 tarik u February la pynshong nongrim ha ka khubor shaphang ki 18 ngut kiba la ïap ba la pynmih ha ka The Shillong Times ha u February. Ka jingïap naduh katei ka por ka la poi sha ka 33 ngut kumba la pynthikna da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka ïing dorbar thaw aiñ ha kaba sdang jong kane ka taïew. Haba rah ïa ka mat jong ka jingpynbeit katkum ka Rule 282 na ka bynta ka jingbatai shimet, u MLA u la kdew ba ka jingïakren ba la tyrwa ka thmu ban weng ïa ka jingdonkam ba kyrkieh jong ki paidbah, ka jingbakla, ka jingpyntreikam, ki jingbymlah ban pyntreikam bad ki policy bad ka jingdonkam ban don ka jingkitkhlieh hadien kum ka jingduhnong kaba shyrkhei. U la pynshai ba katei ka jingtyrwa kam dei kaba don jingthmu ha ka saiñ pyrthei hynrei ka wad ban bishar bniah ïa ka jingduna ha ka synshar khadar bad ki kyndon aiñ ban ïa kaba tuklar ha ka jingpynbeit jong ka aiñ ïa ka jingkitkhlieh jong uwei pa uwei. U Marbaniang u la kynthoh ba ban kheiñ ïa man la ka jingbakla ha ka liang ka synshar kaba ïadei bad ki mukotduma pulit ne ki jingmudui kum ka sub judice ka lah ban pynthut ïa ka jinglah jong ka ïing dorbar ban ïakren ïa ki jingeh kiba khraw kiba ktah ïa ka jylla. U la ban jur ïa ka jingburom ïa ka tnat bishar katba u la pynskhem ba ka jingpeit bniah jong ki aiñ halor ka jingshngaiñ jong ki paidbah bad ka policy ka dei ban dang khlaiñ. U MLA u la maham ba ki jingkhang kiba jylliew ki lah ban pynduh jait ïa ka bynta jong ka ïing dorbar ban pynngat ïa ki bor synshar ha ka jingkitkhlieh khamtam ha ki mat kiba ju jia man ka por kum ki jingjia ba sngewsih ha ka jingtih mawshun be-aiñ. Haba jubab ïa ka point of order, u Lamphang u la pynpaw ba ïa kane ka kam la khang noh hadien ba ka tnat Mining and Geology ka la pyntip sha u Chair ha ka 17 tarik February ba kane ka mat ka dei ka sub judice. U la bynrap ruh ba u Advocate General u la ai ruh ïa ka jingai jingmut kaba kyrshan ïa ka rai ban khang lad ïa ka jingïakren halor katei ka phang hapoh ka ïing dorbar. U Marbaniang u la pynkut da kaba ong ba um kohnguh ïa ka rai jong u Chairman katba u dang buh ïa ki jingeh.